wan na ei ka shnong jong phi? Iooksi. Iooksi. Phi wan hangne, phi wan nang wan mynne ne phi wan mynno shane? Wan na paralok. Wan bad shnong. Wan na shnong. Phi wan batai lem ïa ngi, phi wan hangne ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent ne phi wan? Ngi wan hangne namar ban sngewkhia ba ka jinglong ba shah roi ki jaitbynriew jong ngi. Ka jinglong ha ka ïadei bad ka jingthungkam jam bad ka khamtam ba ka jingdawa jong Bah Ardent long ba donkam eh na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam ba ïadei bad ka reservation policy kaba long ba thied shiliang mo ba pdiang baroh bad ngi, ba baroh ba rit pait long ïoh kajuh percent bad ïa ngi ki Khasi kiba don ba 13 lak. Ïa kita ka daw ngi ai kumba ai mynsiem ba kyrshan ïa i Bah Ardent, ngi la wan hangne ban pynpaw lem ïa ka jingsupport jong ngi ïa i Bah Ardent. Ki dang bun ki para shnong ne ba thaiñ jong phi kiba dang wan ne kiba wan? Bun kiba ka sa ne kiba ki la wan man ka janmiet kiba bun ba ki status jong ki ba i shait bun to Facebook ki wan man ka sngi hi. Kiba na shnong ruh ki ong bun kiba dang san ban sa wan kiba sa khia hi ne sa wan ki ban dei. Ïa, sa wan shan ai jingkyrshan ki ba. Phi leit phai sha shnong ne phin sah? Ai ngan leit phai. Sha shnong. Wan khnang mynta jong kane ka kam. Ka Iooksi ka hap ha Mowkaiaw constituency. Hoi, hoi. West Jaintia Hills. U MLA jong phi, kaei ka jingkyrpad jong phi ïa u MLA namar phi dei na tu? Ïa mynta kam pat ïoh ïa kren re ban te nga ruh don ka jingpyrkhat mynta ban ïa long ïa lang ïa paralok to leit kynduh ïa i kein ban ïa kren ïa i. Ai dei ba kane ka kam. Phi da ka sorkar kam